Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Pediang sebai pi baro syaga bate CTV rengkat bat kimat-kimat mentah kejanmian ka sau Tarik u Risaw arajar arpusan. Ini sedang dah kimat Khubor na ke Jylla. Hadin ba kalami ke jinggan tau halor ke jing yo rung ha ka unreserved category daki arngut kisamla pule bar Jylla kiba kamduna marks ha ka need na benta ke jing pule MBBS bania kisamla pule khasi jaintia ki nongialam ka jaintia students union kila lek bania kendo ya ka director of health services medical institution ban pan jing bensyai halor ke ni ke jingja. U advisor jong ke JSU ba Aiban Suk Susyang ulayat hu ba katanat ka kot ka khia kala board ya ka standard operation procedure but shwaban lek sha counseling ki khana khasi jantia ki ba kham yo ya ki marks ki ba he ki la jit ya ki college ki ba kham bha hadien ba ki la wat ik jingtep ki ba kham bnia. U general secretary ka seng Khasi Students Union usamla Donald V Taba ulaong ba ka jing pansange kalong hadien ka jing say madan jong ka seng ya ka thup kerteng jong gisamla puli MBBS haga open category hadien bala penrung ya ka kerteng jong ki arngut ki samla puli bar Jylla ki ba khamduna ya ki marks ban ya ki samla puli khasi ba jantia ki ba khamyo ya ki marks ki ba he. Kum ka jing rakhi ya ka swachta hi seva ka office jong deputy commissioner ka Ribhoi district kala sam ya ki khusnam sha ki nong job ha ki jing ya kop pair nado ki jing ya kop draw ka jing ya kop to slogan but ki wei ha ka ba la penlong ru ya ki jing ya kop pule poetry da ki samla pule Saungot ki khana na kisnong that rang Ribhoi district kila yap na kadaw ko jing syarat hagaway ka truck dumper kapadan yung registration number ML not san AC prasaw saw hinyo kapadang wan na katanjuway. Kani kalaja hakapon riyo baje menmiet kat bagi ni ki khana kidang yalinti harut surah. Laingut na pedeng jongki kibadan hagarta ka ba khat khandai khat lai bat khat oi snem ki layap hasyen kat ba iwei pat ibadang khat lai snem ilaman saw jur nrei laklat no han Nazareth Hospital Shillong kadaw kadai namar ka jing penher state palat unongnya e katrok ki pulit kila kemyo nongnya bat kila tan ye dampar sha Maulasnai police station ka board of Assembly Institute of Music Shillong ka ba pek bakmi da ka jing seng samla KGP Assembly kala pelong ya ka jing lang pengkup buram lani ka convocation ka bakhat ar jong ka institute na ka bentaban pengkup buram ya ki samla ki bala pendap ya jing puli ha ka ne ka shlem ka ba ajing hikai hakar wai ka siaw bat ka put ka tem kum shi bentaban yarap ya ki samla puli ka dong ka thain kamtam na kabenta gitu ki bumla aban lech sha hikai pentbet yala di sha ki coaching center shabar ke Jylla ki marbanyang sister na laukenter light dom kila seng ya ka nexora ka learning and coaching center ban ajing hikai coaching ya ki khna puli nadu nursery but ya ki samla wat kam Haka sengi sedang jong ke Cherry Blossom Festival kata ka khat sau Tarik unai wing arajar arpusan on wan penling o ki nong ruai bapau haka Pyrthei bakantup yo Jason Derulo but ka kanhun jong ki the script nalor ke jing shat penki sengkai jong ka nong shat bapau ka Nora Fatehi haka sengi ke ba arpat kata ka khat san Tarik unai wing arajar arpusan on wan penling o sau DJ bapau haka Pyrthei uba na ka ri America ubala yo ru ya ka Grammy Awards kata u DJ Diplo ka Meghalaya Arm Wrestling Association harangkat ka jingi trailang bat ka Sport Development Cell Shillong College kumjuru ka Meghalaya AIDS Control Society kala penlong ya ka lempung ya kun keti kepala tip kum ka Meghalaya State Open Arm Wrestling Grassroots Scouting Inter-District Arjar Arpsan ya kanam best of the best na kishinrang layo ra do mebasan sangma haka left and right kat bana kaliang kikintay pan haka right layo ra da ka Rika Marak but haka left part layo ra da ka Victoria Nongshli
Mentapan ini kami ia kimat Khubor negeri. Ka Election Commission of India. Kalau penlong ia ke Jylla ke kongsan bat ki khat artli ki sengsan Pyrthei ki bala itu hapat na haswa ka election syaging dorbar thau anjong ke Bihar. Chief Election Commissioner Gyanesh Kumar ula penya ya kanika Jylla bat ula pentikna ba ya baro ki jing ai jingmut bala bu da ki party on sa bishar penya shua ban pendep ya ka por tap vote. Menteri Ketanat Kampok Yeng Gari, Amit Shah, ula kerpat ikipai ba nong syong gari, bakim penyayau ya ki mar ki mata bala penmi napok gari. Kenang, ban kentiu ya kayok kekot hapok gari India. Amit Shah ula penpau ya kini ha bakren ha ka Swadeshi Mela kabalalong ha Jagdalpur. Ambassador jong ka European Union sya India Herve Delphin. Ulaong baga India bat ka European Union kidai ban penon kam da ka free trade agreement knang ban wanra ya ka jing ya dei hapdeng ka khai ka pateng bat ka jingbei pisa habaki katto ka ni giri gila penkiu ya ka jing yok khajna hanrei lem gumta kin hap ban khang khrdep ya ki yo ki hat jongki. Ka Menteri ke Sarkar India ke bakmi ia katanat pelatengka ka Nirmala Sitharaman kala kentu ia pai ba nong syong snong hakari baki dei ban kamtrai ia ke ke badai hok ha ka nong genti ke jongki. Hakawai ka aksiden ke belajah ke por pengam ia ke belai tau Durga wei samla nong tem ulayap la ongki pulit jongka Kolkata. Kani kelajah hajan ka Zoological Garden ha Alipur ha kejan miet jong sing thodin. Lai tu bong niu samlau la klat no hadien bau la lembub yo height bar ubala penyeng pengkiang hasurok Alipur. Ki nongrep na ka param bikulam aliar project kila ap khmei lenti ba Sarkar Tamil Nadu kan penmi ya ka hukum sarkar ka ba kular la slembha ban mang pisa shipho klor tungka na ka benta ka vital canal network la ong ki he sarkar. Menteri ke Sarkar Pedeng bakmi ia ketanat Commerce and Industry Piyush Goyal ula ong ba ka India kala terwa yaki lat ki kabu ki bahe na kabenta ki nongbei pisa nagari Singapore. Ki pulit ke Jylla Tamil Nadu ki bala penlong ya ke jing tokit ke babnya kila yokem yo secretary jongka party Tamil Laga Vetri Kazagam N Satish Kumar na Namikal District halor ke jingpen hadien ba ka Yang Bishar Madras High Court kala kentat ban ai jamin yo. Menteri Rangba ka Jylla Tamil Nadu MK Stalin ulapan bana ba ka Special Investigation Team kan sa sedang ban penlong ya ke jing tokit halor ke jing yap breu ke balaja na ke jing ya yu para breu ha ke jing yalang yalap election ha karur hadin bala penmi hukum da ka Yang Bishar Madras High Court. Kini pat kilong ki mat Khubor na kiri ke Pyrthei. Kirill Dmitriev nong mikmat bakarpang jong Presiden ke Russia na kebenta ke Investment and Economic Cooperation ula ong ba nong mikmat jong Presiden ke Amerika Stephen Witkoff udai nong sandur bakongsan jong Presiden ke United States Donald Trump ban penbet ya ke jing ya kan at ha Gaza. Ka Sarkar Israel bat kitanat pahara jong ke ri kila sedang ya ke jingpen krek ban pentrekam ya ke wat banengkong na kebenta ban pelaj ya ki jaj mereju ki bala syak rakbor ha keseng lek no Hamas sya Gaza. Chief of the General Staff jong ka kenhon sipai Israel Defense Force usula penlong ya ke jingyalang ke bekerpang tang syuyok jing tip halor kani. Ka Sarkar Nepal kala penjari ban khang ya ka rung kami jong ki kali na Kathmandu Valley da ka bapan pau baka ne ka surok ka bu jingmai gi nong lek nong wan na ka daw ka jing ter labba u bajur bat na ka jing tua ka khandong. Ki benta ba syati jong ka Guangdong bat Hainan kila pen krek lapa ban yada ya ki pat ba na ka jing wan lon shop ke eryong erngit hadien baka typhoon Matmo kala be kertep lapan mi ki bor sarkar jong kari China. Ka Guangdong Flood Control Headquarter kala pen krek lepa ban ai jing tip kerki sya ki pat ba. Hadin balayat hu lepa bakan don ke jing ter jong labba u bajur bat ke jing be ke eryong ke bajur haki sau pupra kanta ki ban sawan.
Kajing ya brio na ka jing hinyo ujumay bajur nriyo point khandai magnitude ha Cebu province Philippines kala kanjo siya ka hinyo pungut la pentip ka disaster risk reduction and management jongari Philippines. Lakmi lenti baki kesiang nong keren penyasuk na Egypt, Qatar, Turki, Batkari United States kini kendo ya ki nong yalam kaseng le no Hamas ha Doha, bat Jerusalem. Bani penbaik nak kebenta ke jingya sangya Asiat bat ki sipai kari Israel. Watla ke Hamas kala pediang ya ke jing terua ban pelai ya ki ju ki bala rakbor ban bat ban IT ya ki met yap jong ki nong sya rakbor henrei kala kentai pat ban pendem no ya ki tiar ya le hakmat ka Israel. Ka jing yap brio na ka jing klem ka way ka ying school ha East Java, Indonesia. Kala kenjo sya ka khat saungut. Hakamit sing thoding ki kenhun jong ginong ai jing arab kala yo sei ya sakhandai teli ki met yap na ki sunrum jong yeng school bala tua kat haduk menta san pongut ki breu kidang jar ngai bat lakmi lentiru baga jing don jong ki bayap kan nang kiu ka jing sya perking jong ka Khalistan kala nang jur hadien baga India bat ka Canada kinang penklan shushu ya ka jing trailang nak benta ki lat jing da kadak kabanengkong jong ka jing kela kalong hadien ka jing ya kendo jong menteri rang bado kari India Narendra Modi bat menteri rang bado kari Canada Mark Carney. Kaseng Awami League jong kari Bangladesh kala keno baka jing kren badang shen jong chief advisor jong ka sarkar ba Shipor Muhammad Yunus. Kila penpau ya ke jing bom syong shngan bat maham ru bakari Bangladesh kan ya kendo ya ke jing ke bejur bha ha ka sensyar pai ba. Itu bilong kimat kublai. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.